Wat lada ka sarkar kala nang penjensur ne kala nang plat shu ya ki benta kiba kala khangdam nadu ubanai leber manta kasnem henrei ki pobon ki nong shong yo kila pen pau ka jinglingo bahadu manta ki don ki basa kiba omshim la yo jing batha ai ha ka bayade ba ka jingpli ya ki dukan ha ki kat to kat ni ki benta jong ko yodu kawai ne kini ki basa ka de ka basa de do kaba omshim la yo jing batha ai halor ka rukom pli ya ki dukan haba kari khasi channel kala li jingo ya kini ki basa kala lap ba ki don ki basong de do henrei ki pobon ki dukan ki tang khang ha ka por ba ka sarkar kala pemra ya ka jingpli ya ka yodu ha kini ki benai ki bladem henrei ya ka basa de do ha bal basa kwai ompat cha ban pli penban wala da bun benai kilayat bat ki wei ki dukan kilayola ban pli kini ki lightly ki basa kimpat yo jing batha ai long hadian jong ka jing don jong tu ka lockdown aga tu ka por long baro lai hanglut kiyo gi hat baro la hanglut te nakaliang jongi kum gi nong song basa hapo yu dur ngia kersyane ta hi te long ka e pa ka ba ka long hadu kan menta long ka e ka bangi teng teng ni dapru daga jing sol ngor mar ni kwa ba haba kila khang kila pantip bala khang te henre haba menta ba ka don ka jing ple jong ki ketok untuk ki basa ki babon hapo yodo ti ngirungi kwa jing sai lam kai ki mut ban le no ne kin lanu kin ai bor pi ngi long daga e ga jing kamon la di nginum kwa ba kham ka jing ai la jong kham tam ka kum ka himam liam na po ka office ka himam liam pi namar ba ka yodo ka ha apo ka jing penya ka jing pi ti maki ki di ban pen sai kan to kala long kum no te pin ai la lam ngi sa kum no ngi bon ki ban ta jong ka yodo ilas dang man pli te tip ngi long nim kwa bangin sulet la ka le tu le blang le masing tu tip kum no ka long kam dei kan ka ta ka kom long lang kum no la da ki ai tang kot khubor ba pe ye ki basa madan namar ngi ha basa madan bi tikin sya no kan la kum no ne kin penya da kan no ka kom kila man ai plilut ne kin pli kin bu la ka pali kum ta kan ti mentala da sulet la ka le bro hi be kwa le te yo ka long kat kum ki protokol jong kan ka government long kam sya kan ni te kata hi ko we ba long na kaliang ngi bengin sule start hi kata ngim sunut kadan kam hi na kaliang usiem ka hiwa malie makin wa ting tip kum no bangi di bele mar ngi ru yo keteng biang pat kan ki kam ki jam hi masa teng dai long kum itu pat ki ba jadi nu we arti kan ki ba play ba di dom to mo to pa kili hina hanun kom ki ngan tharai ki te ki le ha ka jing sung thu la jong phi namar ba kam dan kum kanu namar yang ngi ru dan ka seng tela kum mo la da kim ai da ka city officially ru ngai leng ba ki kot kubor kala biang ngum da ya kwa buram than ka ta man da ya pi ni la ki pentit tang da ki kot kubor ru long ya nang ka guno ban perkhan ke jing tha ka de ban dan mo ka de ban dan kan kata pa ka song hangi kan ni le kum no la ki wan ni kuman dei la pentit kan dei ha ba fi khang fi pentit ha ba fi clear fi dem pentit ka de ha kata long ka de ka rukom kan long bangi bangin sa perkhan le fi kot kum no bangin le kumba fi I menta ki dukan basado ki don kumba live sun sa putli kumno hale se la ban plie bro live sun le sa putli le la ban plie si pawana ta ni siteng siliang nata kata ka bangis tenan namar bala dang filet no kumangi kinong elang milet mangi I te lo le te tang hata kala lumur lam tham yang hi nginung la ban maintain ya kata social distancing ba bangin buat renti itu protokol ka government kan tang ka basa di do henre ka basa di do haru kalong kumju ladon kidukan ki bupli don ru ki bombat pli nangta habasa kwaru lajan baro kila pli habalayo banyak ren baru acting sim ka hima miliam upa im ainam sing sim ulai thu baka hima kala ajing tho shaka ki CDC lingba EEM bape yaki yoki hat bat kumju ru shaki bor sarkar limba ko office jong ka district administration kaliang jongi ka hima ban ji trelam ka district council ti hadian bala play yodo nangkom ngai la chuan play tan arsin steo yaki khat ars pa sau santli kan an ai la si arsin steo ti hadian ka jingkar pa jongi nong yo ti nakaliang jong ka hima ni la ben ka jingtho sa DC ba to kan ai la no license steo ti hadian ka to ti kiladon gi jingut jingnam na ki bot song dukan ki pasado ki pasajur bagi pasado haru kunjo ti kataru nakaliang jongi ru ni la simkhia hi ni la tho sa
district council saya ia in charge market mana kalian jong ia in charge market ro ia ngilau ha jing tho jong i sak kalian bos ka di hadu mentai ni nang up kata ka jing tho kalian jong ka district administration man yo man pelaj no iki bukan di Johor Kamtam kebobon ni gede ki wah di bahasa Johor bahasa Dok ha kebobon ni gede ki beri jongi bun ki de kasih jongi di wala kataru baka don gani ka situation jong ni kunyang jimpang covid kat kendai ma di ni haban burong de jing pathan ko soka man kampat don gunu kan notification du abai de ban basado ha sayur itu padan gunu notification du kaya kan ikon notification du shuai be ni ba ini kisis hajar aspas opusan lain no eka bahasa Johor bahasa Dok ha kiwe kedukan lawan beli Umentri kayo jong kahima meliam, umentri midnight kaluhi ulong bala aila ji kinong di Johor kiba judi hamadan hayodo kat ban nakabenta kinong di lang ya ujur pa lanang penbek panpleno. Yung di lang kani ko wholesale market. Kidon kidukan di syur kibudon hamsa syur. Kibolong kidukan di kot, kidukan di kulong hagi stall dan kaling jong roba kidon ko ba sispa tam. Ya request ni mangkir ko hoki banyak bertadap. Kalau ikut kidukan kibadi kibud pat item. Asya kibeli kibadi pada isu kibong dei bagi long open kidon hagi dukan jigi hagi dukan bolong mentang don ke sasyur kidon ke masis pakam kidukan bakdon pagi yung dila kibot pa ba gilay open market pero lang tingong to kan bagi julong juban ke long kunya dai kata ru ngak sa susun bang expert ba din kisi bang sabat unjo no ba kamtam le maki ki lokal di sini kiba khamstu bhai ka cuma kamu burung di pojok baru kurang bah isu deh bagian orang maksud kita